Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka kanhon ki san senjuk ba kentop ya ka senjuk ki rangba snong nong thamai pelun, ka senjuk ki rangba snong laitkor pelun, ka senjuk ki rangba snong shiliang ken, ka senjuk ki rangba snong pentor kra, bat ka senjuk ki rangba snong upper shlong. Kila syong jing yalang kerki ha kajan miet jong ka life huwai terik ukala lengkot arajar arpusan, banya perkat halor ke jing to ka baka voice of the people party ka pha syaka sorkar, ban hukum ya ki dor bar snong baki day ban ai jing bet ban penlong jing yalang election. Hagane ke jing yalang ka kenhun ki san senjuk kala khot lang ru ya ka maulai town dorbar, ban ya kren halor gane ka mat khnang baka maulai town dorbar kan yo ban ai jing pensyai lang. Hadian balawai ke jingyalang, u convener jong ke senjuk, u rangba banteli nari. Ulaong baka maulai taun dorbar kala batai beniak ya ke ke balaja, bat hadian bala sengutuk syai ya ki baro. Ka senjuk kala penpau ke jing sengu rem da ka baong ba ke jinglek jong ke VPP ke day ke jing kren tat dor, bat ke jing ketak mat yong ya ki dorbar snong. Uba banteli nari ulaong ba 4 juja menoru, bat hagi nogi election. Bagi bor sorkar kin ai hukum ya ke dorbar snong. Namar ba baro sikata, kitip yala ke jong ke kamram. Ki dorbar snong gidei ki balong pedeng bat kim ju syak liang ru. Ulaong ba om day tang kita ki brio ki ba iet jaj ben rio, nrei baro ki ba iet ya ke jaj ben rio. Bat ki ramba snong lelei, ki kit ya ke kam snong klem kano ke jing siu. Ula banjur ru da ke baong balada ki dorbar snong ki yap, kan mau baka jaj ben riu kayap. Onem don kino keseng san perthai ki balak ban ai jingada lait na ki dorbar snong. Kumta ula ong balada kasyak kakam ban lum da ke jing yalang ke bakam he ya baro ki senjuk rang ba snong. Kim ban se ban le ya kata. Kum ka senjuk ka kenhun jong ki san senjuk ke bangi judan. Ba kentup ya ka nong thamai ka senjuk ki nong san char snong nong thamai pelun, senjuk ki nong sen rang ba snong light ko, ka senjuk ki rang ba snong shiliang ken, ka senjuk ki rang ba snong pentor kra, ka senjuk ki rang ba snong upper shlong, bat ha ka juk upor ni la ya khot rangkat ya ka maulai taun dorbar banyadan rangkat ha ka ni ka singi nyemlak ban kene mar ka por ka long ka balengkot nyemlak ban kene sya kiwi pat ki senjuk la ni kiwi ki rang ba snong da ka jing so long sim kiai ke ke ba mi ha ki kot khubor te nila ya lum kerki ha ni ka singi menen ka singi hadin ka mi kot khubor kum tu nila ya kontak tang para rang ba snong gini ki senjuk bat ni sngo dei ban ya tip kham ban ya ke ba raja kumta hakan ni kasni bangio banya selok hadian bangi tip na kaliang jong ka maulai tahun dorbar ki jing sedang jong ki baro rong misim na kawai ka jingmut pat balai ba ka haban mi hadu pan li ais ya kata ka city ban direct lani ban hukum ki dorbar snong ban ai jingbit baik ya kita ban pelong public meeting im dan kanu ka jing tentu ya kan ka political party na ki henrai ni kran be thik tang ya ni ngim don ke jing sha liang kum ki nong sen cha snong ngim dei ki ba sha liang ladang ni sha ngin hab ya sha lot ya baro ki political party kat ki badan lani ladang ni sha ngim dei ban sha ya kan political party ngim long bias ya kan ka political party te kumta hadin bangi kot khubor kum to ke jing tho ke city na ka liang jong sekretari jong ka VPP siapa ka syau commissioner sekretari jong ka DCA ban kentu ya lani ban hukum ya ki dorbar snong ba ken ai ki jingbet ban pelong ya ki public meeting kamdon kanu ka ba kam judon menu ka sien ka ba hab ban kentu ngila penyiat election lada ngakren ya la dia tangkum urang ba snong marwai ngalabat ya kan ka kam lak handai snem bat syua kata ngala tre kum sekretari bat kiwi bat kunjuru kiwi ki para rang basnong ki balai tre ki babut
ngilai etrei hakata ki senam ki babun bat ngiladan bat keempat judan kasihin ke ban ong ban ham ban ai da hukum yang ni bangin ai jingbit ban pelong jelang ban ngitip ya kata ka democratic rights ki jong ki nong ile election lani kita ki kersong ki de ban yo bat tang men nen hi ke janmiet ke we ne kita hi ke political party ke lawan flem da pen slam tang hapo san minit lala ban ai kata ke permission ban pelong meeting henry ka sngo pendu lani ke pen Herman Sim lada ngiruk ni dei we kita ki bangi train na kajat mre ndai tang kita ki ba it jat mre ngiling kham it kham ba bat ka sarkar ka tip kham ba yang ni ban ba tip ki we lada ngi ngilakit ya ka kam ka ba mdan jik siu yo mdan jik siu ngi la ya ka to lada phi phai dien tang ki saus nam ki balalek san nam ki balalek ya ka por covid kam dan ko we ga dor ba sunong ka ban yo ya kanu ka lani ka ban shimi kanu ka la jingerap da ka pisah wat haba ka sarkar ka terwaro ring ya train ke bormet lajong ban ni penmi hi na ki functionong jongi ban ni tre bat sim dan manu ba direct ini bat ka sarkar ka lakhat ning kong ini ring sungsi ban ong ba kani ngi su diaw personally ngim dan kanu ka jenggan tho yanu rai haba mi kum kini ki ngi i ba kalong baka plilat plilenti syabar ya banyo ban kan tho shu ya kini ki bor snong bat ngan su ong pi hang ni balada layap ki bor snong layap ki dor bar snong kajat ben ko layap bada last wall of defense jong kajat ben rio kati ki dor bar snong dan ki political parties dan government ka ban la ban tre ban te lakam ya ka ribet kajat ben rio na kajingwan kerslep lada pim free lang mat kedor basnong te kumta lada ngisha kren tador lani ngisha kren matyong lani ngisha kaung keti kalong ke ka ba ngisngo yam rem ban perkat te kumta ngisngo ban kentu ye kini ki rangba ba pen mi kini ki kentien ba kin ai ke jumpen sai ba kham tam ero ba pin kham kiar na ka ba kan tho namar ni rung ni dan kejuk ke mensim ni train nak mentak kejat ben real bat ni kwa ru ban penha ban kenti yo lagi jong kat ni train ngim kwa bor ngim jupan bor ka sarkar ke diskonsil ke i kata ba ka kwa ini ban ai kata ka bor ngim sim dawa si sin ro kampat judan ke ba ngin lek ban dawa ke bor naka sarkar lani napok ke diskonsil nani na kahimar rei kini ki bor tip ya ke jingdan kam ban penkup bor ya ki dor barsnong kumta ngasngo hakani ke por da ke mensim ke basngo khia ngilai persang ban khot jingilang jingsha ke ba khamhe ngilai kren bat iba arab bor bla ro rei nomor ba ka jingbom like ban don kat mai te rei ngin dang ye beteng biang la da ke idon kam ini bangin yelum lang para orang ba snong sa ka we ke lempung ko ba khamhe ngin le kumta raya ka bamanta shwa ngisngo bang idon ke jing kiabat kawai ka bang ikran syah ni don halendet jong kamulai tahun dorbar ni kini ki san senjuk hakani ka kunhun ni don man kersan lang namar haba pikta e kawai ka dorbar pikta lang ini ni yang bat ngisngo thu hiro hadir bangilayo ke jing pensyai khamtam ni sekretari jong kamulai tahun dorbar ba markui balak pensyai ba kamsim dan kono kajing penbor lani kajing lek bor hakabai dei bat kita ki jing pelong ya kata common platform te ngi tu syai ba kam don kumta ni ai kajing kersan ke bapura ya kam mulai tahun dorbar bat nang ni sakman ro ni kentu ke sarkar ke tip khamang ni lai trei bat ka keju ke sarkar ni lai trei menta nadu ke por covid ngaong biang hadu kini kisngi ha ke bayi bat kinu ki jingdon kam ki jongka ni don lang ni tre lang bat lada kanu ka kunhun kawan biang lanu kanu political party kanwan ha ka bor hakisnam ki banwan ni kum kinongkit kam snong kum ke dorbar snong ngindan lang hakti kejat bani tre bani kit lang noi lada ngilai don pa ka jing ya thudaw lani ka jing ya kedukti hatu ngila mo bani kan tiu kejat pre manu ban yo jing matoi na kani ka jing ya pat ya prajung kata ka message lani ka kubur ka bangakwa ban penpau bah tu ngin ya tengkan ya ke kitin ke thli ke jungi
ni dan la ka jong ka benta kumno ban kentiu ya ka jaj ban riu kumno bangin ya ra iwe kumno ba ngila si ban penlong ni ka jaj ban riu ka jongi ka bangin ya te som ka jaj ban riu ka bangin dang don tang ba khat san khat nyulak ladang ni khen kum upa nyu trep ladang ni dang ya phariasa bat ni ya penpat pen para mengi tang na ka benta ki kam election hang nu ngibu ya ka jaj ban riu kata kalong ka jingkeli kata kalong ka jingkeli ka bang ibu nama bangi ki dorbar sunong la ni ki rangba sunong dei ki balak pen ku boring ni lang ba ka sik schedule bar kata ka bor ka bangi yo menta kam dei ka bor ka bangi yo tang na ka state government re ni ngong thu ba ka bor jong rangba sunong kawan na ka sik schedule bat na ka constitution jong kari India te ngila ban ong bangi long ki constitutional head la ha ki sunong ki jongi ni so thu ya kata ka bor te bat niat bat ngim kwa hero ban pen paula ni ban so sarong bangi dan kata ka bor barbor ni takadaw ni kwa ban ya trailang ban ya yat lang bat ban ya kentiu lang marwe nginum la ban kentiu kum makalong ka jaj ban riu jongi ni dan kami ban ya trei ban ya kentiu iwe kum tangi dan kamro ban ya ra lang la khat bat ka jing to ukti la ni ka jing kawang kti kan mau barbor kan man ra kan ka jing ba ha ka imlang sa lang la da phi kawang kti kan mau wa ka kti jong phi ka bet ge to ka kti pai ko ma ong e phi dei bangi kwa ban ya ka do kti la ni ban ya kawang kti la ni ban ya lempat ka jing mot ngi de kirang ba sunong ni de ki breo ki ba ubre ha ba ujiet rang ba sunong ujiet ba ujiet yu ba khna la ni bo samla ni barang ba ujiet yu breo u balayar ka jumut jum perkat ni baro ang ni kum kirang ba sunong ngim de kum ta kum ba chu ya ban ya kan bas haba pilong ramas nong mjudan manu balik kan bas kumakan bas bele election ini ki beriu ki pet hi de la dia bar hakadar bar pet ba ki beriu ki jet na ki khmat bang ba te kum tang ni ban sung thu ni de kirang ba ngimbu ya kata kapor ngimbu nrai ngi sukwa tang ba pen sai balai ban hab ban tho shadu sha kita ki bor jong ka sarkar haba phi su thu ba kisnong barbor kay trailang bat ka sarkar bat ngimla ban khangi kata ka political right ani ka democratic right jong unu ubreu la ni keno ka party kalong kay very unhealthy ngala ba no bat ngim kwa shu hiro bakal long repeat kum ni la ni kan mi biang nang ni sakmat nomor ba ngiru dan ban kan tiwi ka jaj ban reu hala ka jong ka jeli bat kiro ni pe yaki mdei bang hab ladang nya keren lele ni khmi lenti shibo ni ke ha jing shana ki ni khmi lenti manu bam kwa ka sanshar khadar ka bakhoi manu bam kwa ban yo kita ginong yalam ki babaha ki ba ims ni na kamta gari ba ka jaj ban re manu bam kwa ban mi khmat e ka jalla ki jing ki brio ki ba len yala di shana kamta ka daw ba jong ka jaj ban re ba jong ka jalla ni sungutanat e kata rei lada ni sedang pat pen ino nga kham baha manga bat phi kham sni mo phi ham nung yen poi te kum ta ngakwa ba kani lingba kani ka khubor kanwan ra ye jing khliap no ye kita gijing ye kado khti bet gijing kno bat bangin ya trailang namar ba marwei la da phi klan kat no pinum la ban tre marwei kat no pinum la ban kentiu ke jaj ban reu kum ta ubriu don paj ba don phi ka politics kawan si sin san sinam la dangi kren ka MLA Sisin Sansnam ngilong MLA, Sisin Sansnam ngilong MDC, Sisin Sansnam ngilong MP lakut andin ta ni ka service ka jong ki rang ba sunong bat ki dorbar sunong kalong 24/7 365 klem jing siu tulop klem jing ai honorium lani kanu ka jing mentoi jongi hinrei ngim sim lakan randin ngilaya chakmat bat ngila pendep kam ladang ye keren ki minister lani ka ki official hapo government mo ki trei kila ban bat lai sau teli ki department kirang ba sunong ki bat kan no teli department ni trei nadu bat ka home police ni trei bat ka health ni trei bat ka social welfare ni trei lut bat baro ki department PHE PWD nim kini ki department baki ki urang ba sunong umia trei rengkan ngim sim knyum mi kita ki baro ni trei da ka men sim ka komen nama baling ni snow thu abang ni trei ka kam sunong kawan ra jim pai ke ya ke imlang salang ki khun ki ti ki persa ki jonga ki para ki jonga ken yo ki jing ba ka imlang salang kin yo ka imlang salang ka badan jing kermen bat ke la syai ka ba pernai te kum ta sung ba ni kum kita kirang ba snong bikin tu ha kene ko ba ngin ya tengkan ban nam ya kedau ti iwe
nama kani kan nomor rai kan ko jing ba ha ka be de bat bagi train nama ta kerja bener. Kalau mi dah kau order bat ngatrai ko order ke ba mi hadin haji sisali kalau ai bori ki dorbar senong ban bu iki command platform. Haji sya ko order ke ba mi menta ke sengi ke ba mi menen kala ban ke do kumoi henry ke order ke bala rectify menta ke sengi kalau ai bori ki dorbar senong ban penolong ru dekat command platform kram da ai permission ki we henry ngin penolong kumta. Haba ki phi kwa ban le hi bat ngila sutu na ka spirit jong ka maulai tahun dorbaro haba shwa bikin le kan ni ka common platform da ka jing tmu ka ba bhae ba ban kam light na ka jing pendik ya ki khun samla ki badan hapdeng ke examen la ya rai lang da kita ki nrengut ki candidate ki bade ben ya khun napo mo apo ka maulai constituency ban pelong ya kata ka common platform haman laki sinong bat layo ka jing menjur lang na wat na candidate jong kan sang VPP ro henry ka balong ka basusi kalong ka kelano hadir henry hadu kata ro ka maulai tahun dobar kam sim lakhang pat ban pelong jingelang da kanu ko parti dala di simet bat ladon kisnong ro benelo bala pensngau hang ni nakaliang ka maulai ki balada ai jing bet ro ya candidate jong ka VPP ban ya chakmat ban pelong jingelang haki sinong ki joki kajeng kan tho pan ong khna ret pan ong kini tai kham tam ma ni tip kham ba ka ko pathai ke basai ka social media ki ei ki baro ki pai hapo ki ti jong pi ni tip kham ba ka service ka ba uni urang ba ul adap ai kum urang ba snong tai kum tang am kwa ban ya khli ki ni tang ba hot ni snuram lada kum ta ki jing kan tho ki dan bat lada long ka bala ya tingkan no ya ka jing kan tho lani ki jing kawang keti iwe Pi, kani ko order ke batmai ko ongkom ni. Matter relating to permission for holding public meetings campaign. In continuation, this letter number DCA 56/2024/PT/3 dated 30th January 2025, wherein this department has instructed all deputy commissioner to request the headman Dorbar Snong to allow public meeting of all political parties, including independent candidate, for free and fair conduct of election 2023. It is hereby further clarified that those headman Dorbar Snong that have decided to permit only common platform for public meeting of political parties and independent candidate are allowed to do so. Henry nga ong biang hapi ni hang ni ngimdon ni kata ka yu bangin khang ya keno gonu ka political party ha baki kwa ban pelong bat lada kidon kisnong ki ban pelong ya ka common platform ro kalong welcome ki ban pelong unta bat lada ki don pat ki political party ki ban kwa ban participate lani ban yesim bentah ka common platform ki pelong ro bat kata pat kan salong pat ha ka long ka permission ngan ai henry lada kidon pat ka jengkwa jong ki bangin yesim bentah lang da ki khot jong dorban senong pat kala ban long kham ban ye pelai por bat pi hakum kini ki por ni be bon ki mah ki kam te henry ladang ngila ban pensting ta ki kumba ongga maulai tahun depan hakum kini ki por ke exmen lele kalong ba biang kan ka bay day mah bat pai ba ro uba nakano jinga syaliang ula ban wan tu ban sngow ban snap na baru ki kertong ki ban ai ka ya ka mah ban ai ka juban lak ki jong ki mah so pai ba bat ke ka mandi lagi ka jing kular ka jong kalong yo sngolang da baro bo persya bat boy sya ka bahas bun rei lada kapor pakam ka keyboard ki snong kimla ban le kom taro ki la ban long la ka jong bat kam don kan kono ka jing khang lani ban khang lenti kumba tho mo ka city ban tentu ban pha ban direct ki dorbar snong baki di ban ai permission ngas ko kalong kam khulung kata namar ngila tri la kata pos nyam kat notli ki election man kapor ngitip mah kilawan ra ki itinerary ki jong ki candidate ban ngila lapet tu kani kede ni jong ni parti teng ka ya kelas ni ong em hakani ka sengi te kalau ta pila ban ya just nak kapor kum tangi jule bat kum judan kanu ka ban ong ban thut lani bandan ke jing bakla ban ong artli ki parti ka ju kapor ni permission kum judan kum kata kade ke systematic trikam ke jong ni ke belong systematic bangim ngim pen kelas tu what iki public meeting haki snong ki jeni
Kapor kaladai bapinjit ya ki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ka thong ka bakidon ki kiman ki bakongsan ki bakibu akman. Kita ki jingkeli ki bafidon kamman yo ya ke jubab haswa bapin lek ban tap ya ke vote jongpi ha ka arpuai tarik urempang arajar arpsan. Baik ya ke program markman pat ki kertong